Kasing hanyo trap Youth Council kala ujor sendan Syaka Meghalaya Luka Yukta ban tokit ban pensitom ke director ketenat housing ladalap baka desisha halol kajing sam hitin sop hiang Syaki badai ban yo hilong ki bastang bat ki bom biam kajing thau kat kum kajing reben menta ka ar pesan tarik jelio haja pesau u president ke HYC u ba roi ku person ram ulong bagini kitin ki basam ketenat housing tang syuhab u pria kila thliulut bat kim yarap AA yaki bayo yaki Kaseng kala dawa ban tokit bat ban pensitom ki badan kti bat deiru ban pen pilot ya baro ki bala pha Syaki blok namar ba kajing penlut hado arphau kulur tingka ban thiet yaki kan de kajing pen sarwa ka ya kapisa upat ba KHYC kala ujor ya kane hadian bakam pedang ya kajing kran menteri ketenat housing Marcus and Marang ubala ong bakatanat kala thong ya kajing tokit Henry hakajuk kapor uladap ai lupa ya karai bakam dan AA kajing le bakla Nakaliang ngajongi kung kaseng hadin bahagani katayo ko beladab ngilatho ya kajing tho ka office jong chief minister jong deputy CM bakum juru jong minister in charge jong housing department halor kajing lap kajongi ba kadon ka aka baidei bakani kajing sam kini kitin sop yeng markat kum kajing lit page kajongi haki block ki ba fair bat kum kajing yo jing ujor kajongi laong ba kitin ki ba kajing sya ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong kajing urban jongka kadai 45 mm rege ki bapoi pat apo blok kidai ki batang 25 atau 28 mm ya hadian mangilap ha ya kani kajing thua ngilabu ra kawi kajing dawa bakata kalong baka sorkar kadai ban pelong ya kajing tokit bat badai ban thung yo nunu officer ba ladau tokit udai ban khot lang yang ngiru bangin let chajaka ban pet lane ban lap ya kajing sisa Rekat kum ka statement ka bangiyo ka bau minister in charge ng housing menin ka sngi Ukraine uong ba nakaliang jo ka department hakaway kaliang uong ba latung ya ka departmental inquiry ya ka baon kli daw joint secretary lane da ka joint secretary da ka jo ka poru ladap ay lupa kata ka karay ba kamdon ka jingle bakla lane ka jing pendon kam bakla yo pat ba namar minister menin por bu ay ka statement uong bakitin ki bapoy ki block ki digitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing lani ka department kelapa ka umut ba kani ka jingthung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka ditang ban pendap rukom tengim ngim sngohun ya kani ka jingle jong ka sarkar lamba ka housing department kumta manta ka sngi nilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Luka Yukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lani ka section barpo jong ka Meghalaya Luka Yukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing namar kumba kalong hi ka office ka bapenmi ya ka tender haka khatway trick jong ubnai rempang jong snam arja arpuar kadai ka office jong ka director of housing kaumut ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jong kaseng nga kum president ngami kumutaw complainant lani nong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor ka badai ka director jong housing tementa ka singi ngilawan banbu ya ka complain ka jongi harangkat kikot kisla kiba ngila ailang hakani ka complain ka jongi ka bangila yo bonwan bu ka office jong secretary jong ka Luka Yukta kijing pan kijong dawa kijong ka baningkong kalong naka Luka Yukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka Luka Yukta kat kumkaan jong snam arja khat aw kat arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing kaba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi ya kata ka dijing dawa ka baningkong bat kabar la dalam bat hagaju ka por kabar kalong bakini kitten bro khat ki balapoy kini blocks ki badon menta kum ka shela CNRD block ka jirang CNRD block ka Nongstone CNRD block ka balapoy kitten ya menta kum kini bro khat ki ban wan ralut lane ban pan pilot cha khnang bakinom sam chikipat ba kung mga laong ito kisi kajing sami kini kitten hagajaka bakan long kajing yarap ya kinong syongshnong kanlong panban kajing tim namar batang syuhap upria tang syujur kaleer hap tong umau berit kini kitten kilapay nilai kajing kren jong we ni kinoelam jong ki kawe ni ki blok baong bakitin ki basam kamtam e niutin basan ni snam ki bala snam badang syu dem kiong kinong yo kini gitin kilawan ut hapo blok namar bakide gitin ki bomba tengi na kaliang jong kaseng ni dawa ya ka Meghalaya Luka Yukta hapo kajing alam jong chairman iba bidhar bat secretary
bat secretaries ba Arab thap bakin shim ya kani kam bakin investigate lan ikin toket bat kidi ban penshitom ya ki brio ki badan benta la kalong bakadon kajing penserwa ka ya kapisa jong pat ba dei ban penshitom ya kita namar la de pipet ya kan notice inviting tender jong sedam ajar puar ka value jong atu ka tender notice ka dei arpo krur tingka akaba on penpoi kini kitin habaro kisian adi blocks ki badan ni ka jela ka jongi te ka arpo krur tingka kam dei ka pisa ka berit hoat na kata le si kani ka jingwanra jong kini kitin jaka banyo banwanra diki sausan lawanra diki arfsan le si kadon ka jing pendon kambak la hang ni yang tai da manu ya kani ka pisa ba yang kani ka pisa jong pat ba teknang ban lap ya ka jing sisa ngiwan ban bu ya kani ka komplain akmat jong ka lukai ta bat ngikmi lenti ba ka lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka dei ban toket bat ban pensitom ban file case ikitu ki public servant ki boang ki nong tre sarkar nama ka director jong housing ka nong tre sarkar jong ka sarkar ki di ban pensitom kat kumutukan bat ngikmi lenti balong ba kani ka jingwan ra ka jongi ka lukai ta kan simkya bat kan le ka badan kam te kata ka di jingwan jongi minta singi apa office jong ka lukai ta